Ale perlok barok ha kane kapor bat kane ka kanta kabamta kane ka YouTube channel jonga kan warra shapi shapang uwe usuntiu uba kerteng u collagen fosisen une usuntiu uba kerteng u collagen fosisen ngakwa ban pen i hapi ya ke jingpu jong u bat ngakwa ban pen i hapi hak kino kijaka kiba ngisiam ya une ujat sentiu te haswa ba ka video jonga kan ya sikmat ngan ya kerpat red ya pi baro kivivars balada long ka bala balada pi internet ya kene ka video jonga ba pirsnga ha ban subscribe ban share ban like ru ya ka bahkan longkum ke jingkersan ke jong pi yanga une u sentiu collagen posisen ngila ban syam abun kijaka hapo jongka jela Meghalaya hapo jongka West Khasi Hill District bat kisentiu kipu kumne usla ulong ubastang bat ubahe bat kajingpu jong ne usentiu kadai ha ubnai Jun bat benai Julai kislu jong kene kisentiu kidai kiba klain kiba rben kane ka kerteng jong une bat haba upu sentiu ha ubenai liur upoi hadu si benai ba une usentiu bat haba ngipek ya une usentiu jong une ngi internet ya ka jinglong stem jarngam jong u bat menta ngapen i hapi bangalak teung haki plastik ngalak bu yaki kerteng hala ki kerteng une uweiru ulaphu bat khnang ba phi phientet nga supen i hapi kumno ba phinyo i yaki rong ki jingpu jong ki sentiu ki badai ki orchid cloud ki banapo kari khasi jongi te haman laki por pila kersan pila pek ya kene ka YouTube channel jonga ngan ong ya pi baro ki vivar Kublai Shibun